Kublai pi ki perlok ki bi ki janga priang supaya pi sajen hapot jongan ni channel jingi lengba jongan ni ka video ka ba thamai ka ba ngau baraj film taksi hagani jinga jonga man takas ngan IP ya ki southly ki ki jingba kla ka ba pi le ha ka por ba pi kendo ya ka jinge ha ka jim jepi but ka ba penong ya ka ta jinge jepi bakan long bakan khia shiposha ban ya ka ba ka day bandan ha ka jim jepi nagam ta jong pi ki bidang wan ha ka sen ka ban kong hapot jongan ni channel jingi ko ban penit ho ida de nga de reming son momon but hapot jongan ni channel jingi kum kene ki jahi kan naga por shu por pinyo ngan kali pi ya ka we ka jingkali hato fidan hap por hakata ka por jonga ta jinge haka jinjipi akaba ka ek ba fitri kam ka ek ba phile omdon ka ba tri kam haka jinjipi kam long kat ba kum ka jinthu kat ba kum ka jimu jupi fitri kam ya ka ek kam ya ka no kam kalong mar khong po pisdang ya kam jong phi phim yo i ya ka jinkyu henry yo i ya ka jinkut jongka lada ka jinjubab ka jong phi ka long hoj kani ki jihi ka junga ka de nakam da jupi tu yai sa barna hadu ban kut namar phin yo ya kita ki eki bakrao langba jonga ni jihi ka jonga matagasgi but lada phimbot ya kani ki jihi ka junga shishangan ong phiba kata jing jonga jing jpi kan kyu shiphosha ban ya kaba phibot but kumne kan kejap ya ka jing jpi henry lada phimbot yakini jika junga kiar yakini saudli ki eki ka jingim jempi kan long ka jingim ka badab ka jing shlur ka jingim ka bar sukman se bat kumne ka jingim jempi kan sekala nangit ba kan ni ka jihika jungam ta sing kan kala ya ka jingim jono jono let's say ka jempi tumista ka jing bakla ka banang kong ka bangile khamta ma nang ta jagi tu khon samla ka long ka jing khmi nanti ka bom shisha kajing community shpang jong kajing job bun sen yong ani ngala he karta kat ni ngala he karta ngala dap arpos nem karta ngala kutpor expired ngingit ba haduk mentah ngala dap arpos nem karta arposan nem karta life post nem karta ngimpat yo rum kum tangis ngomong ngila rem hanre hangne kadon kajing sha omdan kiban yat ho ipiba omdan kono rules bani tho ipiba pide ban long beruspa hadu kata kastem da pim ruspa pim job jakut kata kalong ge ka bakla ngit how dala de kata ka pressure daga bapit yagi reels daga bapit yagi beru habo jongi social media daga bapit yaga jinge tho kana jongi beru kiba pimpat kiba pimpat itu kiba pimpat jukendo watang jisenang jinjopi pio iyaki ani ki job ki kena hapo karta jangpi lene kiba rengkat pakarta jengpi habab yo iya kinjab jengki pisngo ba kejim jonga kamno hagi por menshu hagi por jongi ngim yo iya ki ek map yo imta ngim tip ke ek ba je halan det jongni gishton jongi ngim tip ke ek ba je halan det jongni ri ka bangi sa mentra men henry menta ke juk ka bangi menta ke phone mar simply yo iya ki bru hapo karta jengpi kila ya ki ek bakra pad hangta pistang ban nujor yelade baski pistang ban nujor pistang ban compare yelade ber ki pisngo ngala ko por expired kajing dengan lakut kajing suk kamon kumta kajing job kamon kumta ke egalasan kamang yok nang ne kalong ba ngimde banujor yelade barkiwe stop comparing yourself with others kakten gong comparison is a thief of joy stop comparing yourself to others what nujor what persang ban compare yelade bachikiwe nangta kabanta ka baar kadai kajing skau sarong ni ailat ya kata kajing skau sarong ban shar ya kajing jangi ni ong kete barang ong ego kam de tang kata kamen sem jong kajing skau sarong henry kalong ke ege ka basnyu bon sing ong ngala plan ya kani kabanta yang ngaplan ya kani ka de ban urlong bat da kam urlong indak no ni jot no ni perkhat ba kala ngila rem pistang man ngej kumnungan fail pim ngej ba kumnungan fail balikan ikan urlong pitre ya kan kam pile ya ka wege training but haba pidap ya ka training haba pidap ya ka pule pimyo kam pi ong kumno kani ka dip kumno kani kan long ni ni skau sit amar kata ka jing sarong kalong mar khong pong ban ya ka bangi kimi nanti bonsen ni skau bangi long ka start but haba kam tari kam urlong hangta ni skau sit henry ngani thoi pi ka jing job ka wan rengkat bat kejing sengurit kata filang job kata kejing sarung jopi kanang ja namar kejing job ka don kam ya kejing sengurit kejing job ka pasuki ka penja ya kata kejing sarung jopi suki pasuki
but ka penlong yang bangin long ki bru ka baklan but ki ba scam ha ka nori bu jongi nang ta ka benta ka balai ka ai ka bangi trekam nak benta ban pen iya ki we baki bakla bursin hagi jim jongi hab ngan ai pi dak nusa sim ta fitre ya ka ai ki kam ka bakrau pi kala bende ka gru ka idea pi don but ki bahaya ngan san pi leni ki perlok pi leni ki nu bru ong pi ba ka ne ka kam pi kan long kan urlong leni kan trekam haka bak hando filek no fitri tang ban pen iya ki baki bakla fitre nak mta yelade Henry nagamta ban pen iya gitu ki bru ki daut ya pi baki bakla kani kan la ken ban pen seluruh pi katuk ani por Henry haka bak hando kata ka jing pen seluruh da ka jing sngo sarong ka kelano kum kata ka bi ka bak cap ipi suki pasuki namar ba ka jing job kawan tangkum ni Henry daki tayo ting daki penai ba ting daki snam ba kan bampor kanang ba katak jing job kanuan haga jim jingi but man la kas ngi keli ya ka jingkeli balai ken kani kam trikam balai ken kani kam urlong balai ken kalong kum ni ka ege ji kai ka bang yo nang ni kalong ba ngim de ban tre nak benta ban pen i yakiwe ban pen po yakiwe Henry ngi de ban trikam nak benta ban kiu nak benta ban sat iya de om nak benta ban pen po yakiwe gaji im kalau kumta gaji im kam long kum jing khet ba datang ngayo 1 ki de ban yo 0 kata kam de gaji im nang tangin po syak benta ka pasaw gajing kemit nanti yaki aka da gajing kerke ni im hagan gajuk menta ka perthe jong gajing start gajing roy jong ni teknologi ka bagi khot ka instant messaging ka instant movie ka instant food bar kumta ke iki bar hadok ba ngila klet no ya kata gajing yasha kata gajing yasha kam don show haga dictionary kata ketin up kam don show haga dictionary lada ni play ya kanu website lada ka slow ban load ni bakno ni play na ko but kumta ngit ba gajing job ro ka de ban long Henry ngani thoi phi ba ya gajing sha ba gajing job kangwan tangkum ni kalong kum bangi thung ya uding habangi thung ya uding un he unusan halaka jong ka por chung om haga jik ha om haga por chung om kum bangi shet magi marsan shet magi en ino andru uding u he usan halaka jong ka por chung gajing job kan simpor ni dan kam ya gajing sha but gajing long testa but habangi nang man up pin sakiu om tang ba pin job haga jing jupi kumta ki parlok pe janga kan mau yiki ni south ni ki eki haga jing jupi ba pin long ki bru pin job ka banangkong no ya kata ka jing khimi ndi ke bom sha on realistic expectation nang ta ka ba ar no ya kata ka mensem jong ke jing siau sarong ka ego klet no ya ka sangat ban terekam nakam ta ban pen iya ki we Henry terekam nakam ta yelade but kabakong san kalong nang banlong kiba yaisha but kiba up namar kapor jong kajim kapor jong ble kalong kapor kabajanai om ha kapor jong pi om ha kapor jong Henry kapor kabajanai jong kajim kajong ble but habakawan hang ta vis ngotho ba kane kajing yaisha jonga kane kajing traistam jonga kamlong kabalen ni kawe pakawe kajing kabapi kenduk kawe pakawe kajing yaisha kabapi sha kan long kan om long ke balen Henry kan long nak bentaban te ya ke jinjupi lada kan ke khobor jangam tagaski ka ai aa haka jinjupi ka at aa ke value haka jinjupi onam kleban light par kham tam ban comment sabo jong comment section ka ai ke jingthmu ka ai ke jimut jong pi nak benta jong jim bar ha ju por share ka share pro jong pi ki bas peace ngom ton kam ban yo sngow ya ke jihika jong tagaski an pengkut ikan ni jika jangan berasni nak baong ya ka juga kentin ka bang ong nak por support im ya kata jing im le ya kata kam ba pin long kanuksa ka babha nak benta jang we ngin sa kendo pihak ke video tak ada halu kata por bye bye stay safe.